तो कैसे हैं आप लोग? Te kumno phi ïa long? In Hindi, तो कैसे हैं आप लोग? In Khasi, te kumno phi ïa long? रख, रख तेरी माँ की, रख। Buh, buh ka bei pho, buh. In Hindi, रख, रख तेरी माँ की, रख. In Khasi, buh, buh ka bei pho, buh. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Ki briew aïu kine, naei ki wan? In Hindi, कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? In Khasi, ki briew aïu kine, naei ki wan? अरे कहना क्या चाहते हो? Are, phi mut aïu ban kren lane ban ong? In Hindi, अरे कहना क्या चाहते हो? In Khasi, are phi mut aïu ban kren lane ban ong? मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। La sngewbang. Bad kane ka jingsngewbang nga kwah ban ai ha man la u nong India. In Hindi, मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। In Khasi, la sngewbang. Bad kane ka jingsngewbang nga kwah ban ai ha man la u nong India. प्यारी समझ गई। Eh, ithei bhabriew i la sngewthuh. In Hindi, ए प्यारी समझ गई। In Khasi, eh ithei bhabriew i la sngewthuh. जा पूछ के आ। Khie, leit kylli nangta sa wan. In Hindi, जा पूछ के आ। In Khasi, khie leit kylli nangta sa wan. झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। Kren thok, kren thok beit bun bun sien. In Hindi, झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। In Khasi, kren thok, kren thok beit bun bun sien. रुको जरा, सबर करो। Ap khyndiat, ïai shah. In Hindi, रुको जरा, सबर करो। In Khasi, ap khyndiat, ïai shah. 150 रुपया देगा। Ngan ai 250. In Hindi, 150 रुपया देगा। In Khasi, ngan ai 250.